hakni ko por long ngami hakni ko video ma te kubles bun te hakni ko por ngami na ka banta uwe u khaw ma uwe u khaw ba mi apo fb utaw de u khaw ba siap utaw de u strongwell ni promwell ne ngam kan ma bhara ka jajong hakaba uyeng ban kan tho ye kin thai ki khna tang ba ki de kin thai ki ba hapo yu uyeng da kania ban kan tho ban kenno yaki hakata korkom te ngakwa ba usramwell un pensyai bakat nongut na kita ki balik hakata ke meeting ki badai ka tanga jongo ka ba ulai lai san sieng le se unwan ba ar mo u no solomon ro ngam la bantim te kum uni ujat briu uba khakla jaj kelas niang ga kami jongo uba babam daga mde babam daga jaru ubanut ban kan tho ya ki pat lang ka pesan ki kan thai ki khna khlung ma ubanut ban lek kren tela dam de ka tanga jong lada barok ki balik meeting ki kan thai lada kim de ki tanga jong utayano un batai start udan ha yu ban batai start ula ban korbar tanga ya ka jing ka sem jong umi ha media namar ba usmu bit smu biang na yek na sem jong niki khon ki ti jong ngam ngai te bo udan khon gum tu bri ru de lengki tengani khobor ngakwa bakan her shautu stromwell namar udai ubri ubalengki haba melengki perkhat bahaya ka jinglong jingim jong me ka kur ka jaj jong me ya ka ba men snau tho ya ka ba men snau tho lada ka kan thai baro ka phet lok kum ni yo anda ka kur le jong me ka ulok jong ngom thom sun nat ro wiang khle jong ka un ya snan un le snan kum ba le ma me khnang ba ka perthai baro khoj kan tip bat kan yo i meju perkhat ayu kadame orang ba men wan kren khna khlung hapo ki social media lada dai ubri ubas ngau thu kadda orang ba bri le ran ban kren gum kitu kitin yo pia song tanat ya ka jing post jong namar ba uni ubri umde ro ba khada banai ka kmi jong umde ro ba khada badai henry le si hapo mobile phila bani i ya ka dur jong ba udai ushen rang ba udai rang ba le si phila hi yo i seperti ti ba udai hijraru kum unu jaj briu badan ya ka jabing siar ta kan kwa ba kan video kan poi sha ugan ladangan yo le kan khamba mar khmat yang bangan keren yo ka khamba mar khmat bangan keren yo namar bangan ong uru rang barang ile ran briu pi kum hakan ni jela ban mi kum tu jaj rang ba ubakhala jaj ubakhala jinglong ubam isen ai yaki khon kikti yaki kur gi jaj jang hang ne gin bangi su tho ba unu ubriu umla ban ong ba ma un sngau bakadon kata ka chi jaj ban riu si yeng chi sama hanrai uni pada ulami isnan lo khala jaj khala jinglong ubam kha biang banai ka kbe jang sikat ne udan ka jing sikat ne udan ka jabing sikat ne kat isbo khau udan ka jabing briu lada yo arat dam dan tang pli ka social media ba un that ya la ka jang ka jingbe da pa social media ru ngan tharai un jenda layak na aku mujo tu jaj briu ngat tharai ba kum uni ustrom velam udai bet ubriu uba kusbi uba da ka tanga sudah jong hang ni apa me khlaya udai uba number 1 tam palat mu ben yo solomon ru lada umbataya ka tanga umbataya ka kur ki jat ki we hatu udon hak sa utip sa ya ka daw jong ki watu batai start srombel na mangi klem panjar na me unu kan thairu ka klem panjar ta ka daw shwa ba men kren hamidiane men kren ai ne ro dakan mau ba watu mi kum taw rang ba mi hamidia kum taw hijrau ba po na ibat po tambaro memneran ai kum kitu ki post lo bana dai manga ko mame ha chaka banga be jong banga trail tang sna fb ru le kashen rang ko chai yo kum ka tu e ka ba imat ya la dir watang ban phong patlu no trai unju phong trai na mar ba ulong ubri ubabet da kinyong kum no pai ba hanri banda ong than pat ban thau ya ga jingduna jong uro ha ba udai ubabet kum no pat akstar jabing knai pamleran ai phit pha jabbo karu jabbo kasno bit sno biang na yang kami menta tadang ai hero from juti la syai tu tang sipar plastik bom sabtu wat chu kan ak batai start le
namar member bab saja meme kinte baro ni man korbar ma isno pro bale mem kran ni kita ki bashur dia me bale mem kran ni kita ki bashur bale mi wan kan don daw yu ki kinte ngaru ngale ja ka meeting ngam sha man kan thong no hok aru po chaj ka dur kum kana long sneng bam le an beriu ai tang ban keren karan karem khamdan ka buram ka akor khamdan ka rupa chaj marat phami nang ta phabam nang ta phaben nang ta ya kata hi ka beriu kham akor katar pha ong hana ba phadeu rang ba phamne ran ai dang start ukhnari balik kelas 4 banyo buru balat mi oli yo su khnat baro roda kaj marat ada sultanan balik pemisu ngap halade balik peman tho ikiwe dan tab how to ti jong me da don ha jang kadi asnan ngade hoj le da perkhat hole po social media nga em ngam juma bikini gini gibri ki bala ka dok ti nang kong swa em hok ngam juma yanu ru pilak ka dok ti nang kong swa ngan suk ngasuk ban pen khanyi ti do jong phi ban ya kawang le markmat bangam ju salih re banong marketin le bangam ju thach sendan hi habami po social media mi sele akor burom haba klemtip ya ka burom ka akor das suang baki de ki kur gi jat jong mai ki babhai mat kim yo ir ban dai kum ngal akat tem nya sa khut ha panchanangan set karu po jat phat panca burom nya ga yang ga set me kur ka jat kum ma me usniang klau me wan mi sepo tendo makan danang le ba memi seperti kumukla memi seperti kumukla tang ba hayeng jong mengam mentip melong ayu ya me dai pen bantang tu hijra ap khandai la netik seno karo po chat haro jaba